acting sim jong kanobo sopo ba Ferdinand sim yong Paula Shajit kumu acting sim ban penya chipor ka hima hadin baka KJDC kala suspend no yo sim barim ba kawang bor sim yong menda kasi jong ka ndrterik klaring kot arjorpsan ula lumlang ya ka sordar jong kishnong kibahaba po ka hima nobo sopo kumjuru kilingdo ban pelong ya ke jingalang hapalau jong ka office im nak benta ban pleno ya ka office im ka badai ka office rikam jong ka hima no bo sopo aringkat ka jingdalang de ki briu jong ka office jong UDC Southwest Khasi Hills District ba ai Lauren yang ubadai block officer jong ka mau kerwa ban saki ya ka jingple ya ka office im kadau kabala pelong ya ke jingya lang de ki briu jong ka office jong DC jong ka Southwest Khasi Hills District ka day hadin ba ka executive committee ka Khasi Hills Autonomous District Council kala pensangeno yu sim barim ba kawang bor sim yong katkom ka section 11 jong ka an the Khasi Jaintia Autonomous District appointment and succession of chief and headman Act 1959 kabala thung yo acting sim jong kanobo sopo pan penyat shipor ya kahima Henry sim barim shimlawan ban IT no ya kikot kisla juru yo shabi jong ka office kaba kilahap ban shupan pra jubor no ya katala jong ka office sim lingba ka jingmenjor lang kisodar kilingdo hadin belapen pra ya katala kabla saki lang do video lembat katu kat ni kirang ba kila ru ban pet ya ki god dan kam jong ka hima hadin kila pelong ya ki jingjit ya ki dekat batama jong ka isi ban penya ya ka hima bat kladon ru ka jing pen ko buram nakalyang jong ka yeng ka sam yo acting sim kum sim khanna Kobe Shibun, ni pelong ke jing tap ti ya kaneka jing jawan ka jing baburom sa sempat ya ki kamtam ki riu ki ba wanam ta ki buat repair siapa nak play panadu ne mensta pagila yo pan play ya kan office kat baca bor banga acting kepala thung daka sukasil dan ba kecing kerpat yang ini ki nonglam senong bakar haki senong ba apa ko kehima ya keba kila kerpat kila ujar ko stay ba kila kerpat ro yani tum kakur ya ba kin ai ya ka kerteng jong na pedang jong pi kum kakur simyong ya keba ai ya tau nong sim peteng ya kan ka kam acting sim tasipor kada kena sai te ila yo untuk kembali bor jong mistret ang tei isi ang tei ru kila sim khilam nam tak nega kam ya keba kila ai ya kalat ya ka inti wat apdeng ke jing keki ngasngu ban ai ka jing khublei keba hakli du nam ta isi jongi balong unong pe unong chungo ya kikam kibudai kikam jong ka himasima kikam jong ki sinong kitau upar ngasngoban ai ya keteng ngasngoban ai kuplay ha keteng ke ba tiang tam ke jong prai jong i bolong kodrat jong i bolong Jesus Christ ba lemba ke jing yan kana limti ya ke ba ki ru kila sim kialam namata kana ka office jong i ke balong ka office ke bal sa din sisa ya ka hima ke jong i ke balong ka kana ka hima no support jong i te ngaru ngam da don kono ka kinti ka ba ngasngo ban yale ya kana ka kam rei lengba ka jingut ka jingnam jong ki rangba senjuk DC hatei po selong ru kelas ngap ya kene kala ai ya ka order yang ban long kum acting sim hakat ka argo tarik jong benai sembar nama raja rakusa te takunta ngalasim ya ka kabu kaba lapan syat yang akan kam kaba kraw ngasngo bakini ki baro leng baka jinge trelang ba minta wan ra ya kata kecing job te ngasngo ban ai ku play ru
ipal do iba la sim khilam na matak ne kam wat kala long urgent namar ni yo ia katuga order hau arbo tarik jong benai baru lengba ka jinge tres tom baro ki nong kit kam snong ba pher ki ba hap apo ke hima kalong ba nilai yo mentah ban pli ia kana ke office tamba ngas nge urupan ai kublei ya ki mati ki ba usim kawang bor bala song type bala yo ya ka order na po district council ba ula trei le se ya ki kam nam ta jong uru ngas ai kublei ba lengba ka jing trei ke jong uru ngam siam la keno ya keno ka ba pan pensniu nam ta ka jong uru re ngala ai ba de ya ka jing kublei sa uru ba la kumno namar ngala yo ya kena ka order ba urman ban IT no yo sabi ha at phone ru tarik jong upanai Disember te ngala pen poi ru ya ka city namar ha ka jing kerki kam nadu u arpo tarik nilai som ke isi tu ba kumno ngide ban pen poi no ya ka city sa u ladakan sapoi hadin ya kataka ya kat stay order naliang jong ka district ku ya kata naliang jonga kum acting haban burom ya unus im bala song tan ba haban ai da ka city tengala ai ya ka city ka tarik pengwan ban ai hak aku no tarik dari unus im ya kata ru siam lakungu siam la ngolam ya kata ka kentin ka ba ngakum acting ngala ai ya ka city su te nang ne sakman ba ngilai yo ban pli ya kana ka office rengkat ki bor balor tolong ba ki noginong kisnong ki thau ki bahap apo jang ki mana posupo but let's say ki don ki ki kam ki ba ngilai yo ban pli kana office te tang tang akhot ngawer ya ki ramba snong baro kada don kono ka jinge ngin wan mi hang ne hapu office im om bangin ya kendu hakilenti kiskin re ngin wan mi office im ba isi jongi ka ba thmai bangin la ban sop ya kita ki problem namata kita ki jinge jang ki snong ki thau la ne kita ki jing comment jang ki snong ki thau tangkum ta Lisbon. Halor susu akan naga sengi ba halor ba ngi kum ka office nilai yo ban pli ya akan naga office. Andrei habo sim sem lawan ban pli ka office nilai yo ban yesom ha nya jing jong email ka balong ka jing sat jong ka jing sim pangila penlong ya ka office hang tu sipor pangin yo ban chit aka arhu pratari jong organization bar ya kini ki dikhat jong si te Sarman day mengahi acting sim Ferdinand Simyong ta sekretari ba Edelbert yang pniau advisor Modington terniang ki sekolah lendo bad ki dikot lam ne lendo lai kenja lendo molot lendo paliar bad tulisan nak te ngilai yo kan form ya kan isi ke bat mai jong ni te bat ya kini ro haban pa sha sil bahkan ya ka badan